Kertong ke NPP u Dr. DRL Nonglaj haga katway terik jemang ulas dang ya kajingalap na kabentak election sheeting samoy jong Shillong Lok Sabha na Nong Shillong East and West Khasi Hills halor kamat ban penyo kajing itho ya kaktin Khasi da kariti sensyar jong kari. Une u President ka Khasi Authors Society ula ong bakathong bakadu jong u kalong banra ya kajing dawa ban penrung ya kaktin Khasi haga kernit ka bapra 8 schedule Shah Delhi da ka bakentho baka jingbam dan ya ka jinga trilang hapring ka sorkar jalabat ki MP kala penlong ya ka kam bakan sakut na du usnam kandai spa kandai puar. Hadin bala bishar benia ya ka rukom trekam jong ka Lok Sabha na du usnam kandai spa kandai puar. Ngim shim lalap bakandan ka jinga trilang bat ka jinga smuthu jingmut hapding umintri rangba bat ki MP. Namar kata ka jingdawa ban penrung ya kaktin Khasi haga kernet ka bapra kala sakut ulaong. Ulaong ba umintri rangba ka jela ukon rat ke sangma menta ula penthikna ya ka jinga trilang ka bapura. Kani ka de ka daw ba bat ka mat ka bangakwa ban ra sa parliament. Umintri rangba ka jela ukon rat ke sangma ula penthikna ya ka jinga trilang nang ni syakmat ulaong. Haba umintri rangba bat ka kinhun mentri kla shimkha bat ki MP ki balit syatay ki shimkha da ka way ka but ka bor ka way ka sur bat ka way ka jinggit kli lang sisien ka sngi ngin sala ban pen urlong ya ka jing ang nun baka ktin Khasi ka nyo banrung ha ka kernit ka bapra jong kariti sensyar kari ula banram. U Dr. Nonglaj u balayalam ya ka kas mentala kat sausnam ulak do baka jingpen scam ya ka kerdan ketien sorkar ni official language ya ka ktin Khasi ha Meghalaya kadai umau jam bakongsan. Mentang ngilala ban penlong ya kaktin Khasi kaktin sorkar jong kejala Meghalaya. Mentang ngila ban tho shiti shaki opus DC da kaktin Khasi. Katala da ki DC ki de ki Khasi ni kim de ki Khasi ulaong. Ulapan kan mau ya kajinga ki Hill State jong usnam kat kandai spa an riu pau. Hadien baka sorkar Assam kala persyang ban penbor ban pendan kam da kaktin Assamese haparo ki district kentup hak United Khasi Giant Hills hakati kapuar. Henry, hadin bala yo la ka jong ka jela, ngila klet no ya la ka jong ka ktien. Kani ka day umau jam jong ka jingjam, Henry kam day ka thong ka bakat do ulaong. Haba penyaso ya ka ktien bat kilat yo kam yo jam, u Dr. Nonglaj ulaong baka jing penrung ya ka ktien Khasi haga kernit ka bapra, kan ailat iki bayak hunik exam UPSC, bakin tho haka ktin Khasi. Nalor kata ula ay buram ru ikit khot kakas, halor ka jingken tiu ya ka tho katar Khasi da ka baong, ka Khasi Authors Society ka de ka society ka bateri shitam na du ka mensim. Gidan kami ikit khot na kikin huan beper haka ni ka society. Nga ay kuble ya baro na maringila teri shitam ban kentiu ya la ka ktin, bat ka tho katar kalam ka no kuno ka jingpet shilang ula benram.